Aku apa tip siapa ngajungi? Gak kemen pat, tapi nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kini kaya baro kini kijang kerku kijang ublay. Na ini sinong ibarit. Niyo ban represent kat ya kari India kababun pat tam hak pertai. Mas ngau sarong bang ada ina kasinong kensi. Kano ko mensim jong hakadap nakajing kemen hakne kapor. Usamla kit kupar nong siet umla klam na jau umat ker bedang ajingkran habuyo i. Ye kipat ba kibalawan ban ai kublai kitbok eu shuawan mi na kensi malet syakari Amerika. Ban ye simenta ha 28 annual World Championship of Performing Arts kaman salong. Halas Vegas nadu ka khalai tarik hadu ka arpoi tarik unai tung arja pun Rio. Usamla kit kupar nong siet ubasang basa aksnong kensi Bangla jog Eastern West Khasi Hills District ude usamla bla pa ba bat kiu seprang ha kamroi kam siau. Bat ude dukot jong kenhun ruai shalong chambar choir bat aruha. Wasdang meruai nadu menba udang Rius nem karta. Berlalit benisim mentah jingkop ruai nadu budang don khandai senem karta. Bat hadu mentah la job palat arpo teli jingkop ruai keleng gejala bat wat sabar jong gejala ru. Uni ude ladu jingkop ruai jong Cherry Blossom Festival arjar puwei kasur kan ut season 3 arjar pusan ka Bharat ki coach nalor kiwei. Hakani ka program ai kublai kitbok la penlong du sordar snong kensi Mauria ba James Bond khar kipat ba nalor ka jing ai kublai kitbok kila no senyang ru ya u dak pisa kum ka jing kersan yu somla kit kupar nong sit haba unit ye simenta ha ka te jing kop ruai ka bahe ak perthai ukpa jong somla kit kupar nong sit ba ai ban ri kupar simli la pan pau yu jing ai kublai ya baro iblis no ktilang kibla ai mesie mer kibla yarap ha jing le isimenta kit kupar nong sit saka 28 annual World Champion of Performing Arts kan thop yau chief minister sarkar jala korat ke sangma ubli yarap ya jing sep jong kit kupar nong sit ban le Amerika Sesen kitbok kitruang koisan Reng asgo sarong tar samla kit kupar dewan lut sini sekmat Ngada perlu dah kemen sim jong jing sngau kemen bani i pi upat ba nadu kilong kemi kilong kupa ki khun samla hadu ki hap ki berit ki balai wan khnang hagani kapor ban ai ke jing kit bok kit ruang na kementa ke jonga ban wan ai men sim yanga ka jing don jong pi hagani kapor kai bor shu yanga haswa bangan le chetai te ngamla shu ban siu kliang ye pi baro henrei nga syukurmen bat ngan duai ru bau blai unang dorengkat bat pi baro bat don ai ru kamet ka bakot ka bakia bat ka kamai ke ji ka babiang un pelat ne kini jing pang di jing stom bat ngasngo ban kerpat ru pi ba sngo bha duai lam nak menta jonga haswa bangan le chetai bangan poisuk poisan chetai sha kari nong we sha jingai mentaro ngamdan hakamet kabakot kabakia nga dan kabayang kli nga shit mat nadu skining kong nrai mentang ski ngasngo ngai pi kumne ngasngo jingpang jong haru kala jam te andang ala chatai ngampat la bentip mo langan job dengan job nrai ngasngo ba kajing yo jong aban le chatai kalau day lupa ka jing job ka jonga ha ka jing em jonga tinggal soban ai ngo yu blai ubal ai yang ai kini kasap kini kaya baro kini jing kerku di jong blai na ini sinong ibarit niyo ban represent kat ya kari India kababun pat tam hak pertai mas ngau sarong bang ada ina kasinong kensi
Kano ko min sim jong akadam daga jing kemen hakne ko por padum so ye te kumbau blay uju kru yang anak ko por sa ko por uju pendap penbiang yang ai ki jing dan kam ki jong a pat ngakir menro ndangalai chatei ngan wanra ya keburom ya ublay ning kong ubal ayang ay kani kasap ya kayeng kasam iki bahayeng asam baro bat ya pi kasnong kathawi bro kawai tinga dondu kajingai men sim nak benta ki khun samla jong kani kasnong hadu ki hap ki barit wat penle no e kasap ka bau blay ula ai pi to pendan kam hok ya ka nomor lat na kasap amdan shu da ka wei kaspa hagani ka perthai amdan hiru manu bala ban thit ya ka to kasap ka jong pi ka bau blay ula ai kerpang hapi teng semua ban ai mensi mi ki para samla bakine mi shakhmat nang nagani ka shnong ka jongi bangin peni ye kita kisap syagani ka perthai te hakani ka por ngar ai ko wi jing roi kata ka jing roi hajin syagani ka ba ngamut penmi ha YouTube tang ba ngarang bun kam palat te ngan sa penmi te kata ka jing roi ka de ka bala thau hagajin ya lenti jonga ya ka ba ngas ko ban ai ngu e yo blay ubala dan rengkat bat nga hagajing em jonga te kekerteng jong kata ka jing roi kalong hagagtien khasi kopa ngamla ban syempang ngau pela kisur nela kisah pela jingker ku kishlei hanga nam tep ka ei me i hanga bakat kini mele pela tangkawe trangan pla buram baro kem dei ki jonga tekum kalong kemi ngalatip ya ka jinglong ka jong i bat ngalayos ngeuru ya ki sur jing ruwai bapenmi na ka rendang ka jong i katno ngisngaw salong bau blay ula penyo hai ya kani ka sap kumju ba ulong ro khna uba ngila banong uba jai uba persang ban pendan kam hok ya kata kasap ka bau blay ula ai hado ba indalong kumni kumbang ulong nasiban ai kublay ya ka ying ka sem jong i ngatibha kilong kikimi kikpa kibayo i jengai ya ka lawe jong kikun nado ba kidang rit bat ilay kilayalam ya i kila kersan ya i haba ilek banesim benda ha ki jaka ki baper tekum kasnong hi baro kawe ngisngo tho bagi don ki khun samla na kani kasnong ka jongi mentan ngadang yo jingtip na iwe ilong kami ba na kajo ka snong kinsi bangla idon ro iba jim simli iba don menta hangtai hap fran hap paris ban ya kontes lani ban ya simbenta na kabenta ka jingile kai e-sport mairu isajit na kani ka jela ka jongi tekum kilong kami katnong isyo sarong bantip ba ki khun samla na kani ka dong ka thain ka jongi kia le bat kia be sa kani ka thong ban pandon kam ya kasap ka bau blay ula ai halor jongki ngedap ta kajing kemen ka ba kraw ka ba ublay ula ai shishay kata kasap ka ba kerpang ha umastar kit kopar nongsi
Namar naduk ngakan mau naduk ke kerta ke badangrit bah. Ila don dia kan kesap ban ruai. Bat ngangit kam kembalaong. Da I konbinar jongi. Badai limba jong kajing simkia ki kemi ki pa ka baning kong ban betin lenti u hakapor ba ulet ban ya simbenta hanong ston hakapor ba tangrit bang kan mau ngayu iya kita kasap jong kit kupar ka ba omla ban batai ngamla ban mudur bat hakatu kerinsan ngasngo ipoi na betu ne idang poi haka kerdan ka baar bat hadin nang ta idang la syusyu ban kiu na ka wei ka kerdan Syah kawai ke kerdan, bat ulah long unorwai bat tebit bah, hakan ke jela kawa ke jongi. Namar ke taling ba kasap kawa udon, kemalong na inong kranca kemat, nakin riu po teli kiri hapo jo ke pertai ban lek ban isyam menta. Ukit ko par represent na ka ri India ke jongi bat na ka state ke jongi. Tetang na kata ke bentarung na sude berong, tong ini ai ke jeng tap keti kawa krawe na ka bentar ukit ko par jongi. Na kalian ka jonga ba na kalian jong ka snongi barok kawe. Ngisngawan ai ka jingkit bok ke rewiang yu. Nadu ka na kapor ka bangila ai ka jingkit bok ko malong. Ban ka kermens kamru. Ba un sayo ban kek yu so jong ka jingjob. Bat onda ulawan pai na ka ne ka rensan. Ngangit ngin sayo biang sa jisin. Banyak kenduk kumne, banyak syam kumne, banyak kemen, bat ngi upait no sosnong jo ke kensi pelun. Na ka bentah ka ne ka sap ka pong ka talent ka baladon ha une ukun samla jong ka snong ka jongi. Kumu samla ngadon ka jing susarong ka bakraw Bantip baikit ko pa nong sej ibalong nong snong jong ka snong jongi. Inyo banya simenta kat hakane ka kerdan. Kaba ngitip kum ka partai ka World Championship of Performance Arts. Lalong sisa haka jisu tu jongi bakat ka jing simta ka partai brokaway. Lalong sisa ka bangimla ban mudur. Ba usamla na ka snong nong kendong ka bakum na ka snong jongi. Inyo bani simenta kat ye kani. Kibabun kiri ka partai ngidon kum ka jingtip ngidon ya ka sispa kana pesan kiri. Reitang rupo tili ki bani bani simenta. Tukit udah way na kita kin reputedly baya ben represent na kabanta ka India kumjuru na kabanta ka Meghalaya bat kumjuru na kabanta jong ka snong jongi kala day yang i bangin sim yang ka rai bangin kitbok kitwen kum ki samla ngidon ka jing sorong bangai ka jing kitbok kitwen ya pikit aba pisim ta antai kan long na kabanta ka buram jong pisimet na kabanta ka jing ka sem ki kemegi kpa Nagam tajungi ki samla banam tajungi ke snong hi brokaway kalalong ka jingai mensim ngait kan long ka khubor ka bahan nagam tajungi ki samla ki badan ki sap ki talen ki bangimla bat banyo i hanre ling ba kan ka por ka jingmi jong kit benesimta haki program ka bakum kini kan long ka jingai mensim yangi bat ka jingai mensim jong pikit kan plilat yangi ki samla banginang la mensimta ki we pat ki por kum ki samla ngi doai bo blain ker khu yepi ban ngi don ka jing anut ka bakraw ba penon pai kat ka jing job ba ka jing job jong pi kan long ka jing su sorong yangi ka jing su sorong yi kari ba ka jaj bereu ba ya ke india hi borokaway kit bok o kit kupar nong sik kom ka kerteng ba kerteng kit kupar ngiru kit bok yepi ba pien yo ya ka nam ka burom Ling ba kasap ka bau boleh wahai pi. Teng yo iru. Ya ka jinglong jong deu samla. Ling ba ka jinglong ka ba I idon. Ipen I ka nuksa kung ka jing hikaya ni. Ka jing sulur ka jong I. Ling ba kasap ka ba idon. Imsem la kan randin imi sa kamat. Kum ta kan ni kalong ka jingi kaya ni kum ki hap ki baret ki kon samla ki badan ni ka sap phim dai ban buri wan shakmat me shakmat simbanta ki no ki jingi simbanta phiru agwai ka sngi phin sapoy le se pila ban poy kham jingai wat nagari Amerika ru dengan kerpat yang ki hap ki baret ki samla ban bod ya ka nuksa ka jungi
ngayo i ukit apdeng jong kasap ka pong ka bodon ka jing nang jing start ka jing la banruai ka sur ka babang henrei haukit ublay klembo ya ka jing su sarong kata ka bang su i ukit jutip kata ka sarong kalong kumno lagayay snuret lagayay kumto kumbajuyay ngalaong manaday kiway ladakat kani ka buram upoy lagyan nalayo kumyay penhe sadem nayukit umlong humta namar kata ngaru akene kapor kum upai jokit ngakit bok kit ruyang yokit baun lek sa kari Amerika bani simbenta kam jirwai ngakit bok bau unlong unong job baladam job ruladai kumbang kit meni kani kajing oleh setai kaladai lupa kajing job kat kajing bon pak kari India uladai ubah kemat do banlai represent setai hatu ngim sngongo ngim sokumen mat kabanengkong ru ngim sokumen sibune na kaliang pa ubaju aimen sim yokit nado dangret bat ulalong kumni kumaulong tikit salik sok din balapan wai kini kejialang kebalengkot salik sok All the very best. Bless you bon ever fat. Adwai lam yang. Hey, Om Kanita, hey. ka jongpi ka ba ublay ula kerkui ka jingem ka jongpi hado ka bakot. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.